Kajing baha ka surok bat kajing itanat kamariang kala kring ikinongnya Shaka. Kinongnya kali banyat kai suari bat gawai na kijaka kaba kham kring kadai ka Thain Sohra kaba pau nam bha hakikam jungo kai. Kajing let yat Pawang jongki ka khamjur bha haki Sngi Shuti kuma ka Sngi sajan Sngi ublei bat haki wei ki Sngi Shuti kuma ka Sngi lait luat kari bat ki wei. Layu ibada kispa atali ki Shaka ki bayalang hun ki la let yat Pawang bat pen herstet Shaka tiga Thain kini ki Shaka ki mdei tang na ka jala Hendrai ki beriau ki banabar jalaru ki wan ban let bam le air pengat Shaka ni ka jalari lum. Kani ka jimpan herstet jongki ka labu pat ka jingma ki wei ki balit bawan ki kaliru kumju namar bakala ban bu jingma tang shu bakala wiang. Kidon kiri pat ba ki baong bakan bha baka sorkar kan bu da ki pulit kumbalong Shaki wei ki jaka kenang ban pet kmat bat le akam ya ki bapen herstet palat kenang ban lait na ka jingma ya ki wei pan.